Thep gol nyngkong u Lamine Yamal ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, kata ka minit kaba 10, ha kaba u Lamine Yamal u la tam noh ïa u Lionel Messi kum uta u nongïalehkai uba dang khynnah bad stet ban thep ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup. Khublei shibun ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Haba ngi phai sha ka jingïalehkai kaba mynnin ka sngi, kata hapdeng ka ri Spain pyrshah ka Saudi Arabia, ka ri Spain ka la lah ban klim kput ïa ka Saudi Arabia ha kane ka jingïalehkai haduh 4 gol la 0. Dei u Lamine Yamal ba la pynkhih ïa ka jar kaba nyngkong na ka bynta ka ri Spain, kata ka minit kaba 10. Bad ha ka minit kaba 21, ka ri Spain ka la thep ïa ka gol kaba ar lyngba u Oyarzabal. Bad tang hadien 3 minit, kata ka minit kaba 24, ka ri Spain ka la thep biang ïa ka gol kaba lai lyngba u Oyarzabal. Bad haduh ba kut ka jingïalehkai jong ka klas step, ka ri Spain ka la lah ban tam noh ïa ka Saudi Arabia da 3 gol la 0. Ha ka jingïalehkai jong ka klam miet, ka ri Spain ka la thep biang ïa ka gol kaba saw ha ka minit kaba 49 lyngba ka jingbakla jong u nongïalehkai jong ka Saudi Arabia, kata u Tambakti, ha ka minit kaba 49. Shuwa ban wai noh ka jingïalehkai, kata ka minit kaba 92, u Ferran Torres u la ïoh ban thep ïa ka gol kaba san na ka bynta ka ri Spain. Hynrei hadien ba u referee u la check bha ïa kane ka gol, ka pyni ba ka dei ka offside goal, kumta ka ri Spain ka la jop noh ha kane ka jingïalehkai da 4 gol la 0. Kumta u Lamine Yamal u la knieh noh ïa ka record ba u la bat da u Lionel Messi ha ka kyrdan kaba phra kum uta u nongïalehkai uba khynnah bad uba stet tam ban thep gol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup, ha kaba u Lamine Yamal u la thep ïa ka gol kaba nyngkong ha ka rta kaba 18 snem 343 sngi. Katba u Lionel Messi pat u la thep ïa ka gol kaba nyngkong ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup ha ka rta kaba 18 snem 357 sngi. Bad uba stet tam ban thep gol ha ka jingïalehkai jong ka FIFA World Cup u dei u Pele, u la thep ha ka rta kaba 17 snem 239 sngi. Haba ngi phai sha ka jingïalehkai jong ka Uruguay pyrshah ka Cabo Verde, ki la ïakhaid noh da 2 gol la 2. Kumta ka ri Spain ka dei ka ri kaba bat ïa ka kyrdan kaba nyngkong na ka Group H ha ka miej ïakheiñ point, ha kaba ka la ïoh 4 point na ki arsien ïakhun. Katba ka Cabo Verde ryngkat bad ka Uruguay ki la ïoh 2-2 point na ki arsien ïakhun. Katba ka Saudi Arabia pat ka dang ïoh tang 1 point. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor kiban sa wan. Khublei shibun.